Kebeli Pibaro Shakatuk Khuborjylla ke donbosco Media Network. Mat bakong san mentah kesini kilong, buk ke ketmaktin hapadeng kinong kershan BJP bat Kongres hak dailat. Daki slip babun rong na KHADC rung sahu Khuborjylla hakithain sora kenok ke KSU. Lingok ke DHS habapin kenmau kinong elam HYC war jantia. Bat soy Memorandum of Understanding ke DBYC bat ke Emporium Training and Consultancy bat kentiwi ki Samla. Bat mentangin pa syaki Khubor ba kampanya. Kinong elam bat ki dekot jong keseng BJP ha Meghalaya ha ke shitarik Nailur ki lalek ra plakat hakmat office Congress Bhavan ban penpau bat penrem persya ya ke jingkren tok met kinong elam ke Congress persya ia ke kemi jong Menteri Rang Badu ke India Narendra Modi ha ke jingelang ke belalong dangshen ha Bihar. Nakalian kinoelam ke BJP kila ai de ke FIR ha Sardar Police Station ia ke jingkren tok met jong kinoelam ke seng Kongres ia ke kemi jong Menteri Rang Badu ke ha kini ke jingra plakat bat jingpenrem ia ke Kongres la sakiru de kinongelam ke Meghalaya Kongres ki badan ha office terekam ha ke Kongres Bhavan. Kala ki buk ke thmaktin ha padeng kinongelam kini ki arkin hon ki sengsan perthai. Ha kini ke jingye ki kinongelam ke BJP ki le perta bat penrem ya ke Kongres. Kinongelam ke seng Kongres ki badan ha kini ke office terekam ki le penpai keliang ki jing perta jam persya kinongelam bat nongkershan ke seng BJP. Alpan ke parti ngidan nak jong ke hok ban persya ndrai ban le ban keren ya ke yeng ka sem khantam ya ka kebi jongu kabala don hapo ka jimbang puai jongu ble dengan slow bakam ya hap ban ni persya jur barang yang di nok yalam jong ka BJP Meghalaya ni persya jur ban barang ini kuit kam jong ka BJP parti ni persya jur ya kan dia gajing le bat diladan kaya fayaru bangin pak syatian nak kabinta nda biya kene ka kamram kum ka FIR te sampai piang ne kene ka FIR kala batai syai ya ka te kene ka FIR ngila de file mentah bat kila piang hang niru bat kila receipt te ka ai ka jing tumu jong ka BJP ban le ikini kalong no ba hakano ka political party kumba ong no ngier yang na kajong ko nongrim ban ya tai ban ya tei ala kajong ko nongrim rei apa pipet pa dia kani ka jingle jong ka Congress kalong bakala kta hadu kalong yeng kalong sem kala kta kala pen iya kata kajing du no jong ka buram ban ya buram mar kaliang khamtam ya Rahul Gandhi ubade nong ya lam ubah khmat jong ka Congress party ubadang dei ban buram kadia prime minister ubalalong ubala khamtam ya ka kerta jong ndrai daki ktien klamakor daki ktien kiba pendon kam kiba ban sngap ru la sngle ran tingi nakaliang ka BJP party dapo Meghalaya nakastia di pro kawai bat kumju bat kinong kitkam ki persya jor ya kane ni kondam ya kane bat nakaliang jongi baro ang ni kumbang ya don hang ni ni kwai u ba un pan map hakmat jong ki didar jongi baro bakani kadai ka jingle jong u bangi kondam nakaliang jongi bat ya kane ka riu kawai ka longkemie kabala keren persya kabadai na ka parti Trinamool ka Mahua Mitra kandiru ajik sisya kadai ka longkemie ka akor ka buram kumbalong lem manuru ban syukren ban syuang peniap ban krai kli kadai ka kam ka basuk kadai ka kam peniap beriu ka kam politics kadai bangin ya tei wei bangin ya wan ra ya ka bha ka miap jong ki pai ba am bangin ya penwana di kita giktien ban hikai giktien klemakor badi ka kemi jong modi ro kumjo kabala khlan kabala mdon chuang de pertai inrei ke ipat ki wanra ka jingja burom ban kren ni kinong yap ban kren ni ke yeng kasam kam dei kum kan ni kalenti te nakaliang jongi baro i ai kata ka kumbaong baro ngin kondam ya ka Congress we condemn ka Congress bakale adukat kan ni ka penjak burom ya ka parti la jong am dei yang ngi nang ngin yang ni lewet persya ban condemn ya ka jingkiran jongki ngin pat ngin kondam ya ka jingle persya jongki Yanu ki ai FIR ni yakin lam mana po state na Delhi na po Delhi kane
ya ai ki krang ba ki ru kin tep ba ka state Meghalaya ro ngi don banta ka ba khlan ba bat ka BJP Kinongelam bat kidukot ka KSU ni githan sora na kajing kanra nong bala bar Jylla ki batere bakta ay kini githan kilalap ba kini ginong bala kila yo rung saho da kajing I slip ka KHADC hakirong ba pher kum ki permit bantrei ha kini githan na kini kajing shem mi ki slip ba bunrong na kini ginong bala kinongelam ka KSU na sora ha kajing elam usamla Reebok Star dingdo kilala ikendu yoba Tony Winston EM Trade balai don lang uba strong pillar Khuborjylla chairman ke KHDC ha ka shitarik Nailur banwa jingtep patikna ya ka jingyo rung kinong bala bar Jylla shikithan sora lingba kini gislip babun rong bala ai ke KHDC bat ki bala soy de ki kerteng bepher ka bala pelingo ye ki samla KSU usamla Reebok Star ding do ulong kalong ke bepela barbor haba jurep ikinong bala bar Jylla la julap daki labor clearance certificate Henry hakani ke kenti la lapan ban deki slip babon rong bala ai de ke KHADC usamla Reebok Star ulong ka sengkan yat bet shakmat ban khanran nong bala bar Jylla bala da shem beginong tre bar Jylla kimdan ka kot kasla ka babiang kum ka police verification bat ke NOC nagi klik nong sen charge nong kaseng kan be bat penher kerat bet cikijaka bakiwan. Dan nakaliang jungi hadin bangi la syami media si media untuk nakaliang cepat ba la sengu artatin aga jing yadai le si ka jing bom yastu jumut dan nakaliang jungi kaseng ni sutu i ni yang ngorim bat ni rai rang ba himdai ki borong aga seng badang menin mentah ni ladon aga seng aslam bakani ka kam la juya ina kapor dan rei ni la ekran syai ba ka jing sengu pela jungi kalong ka dei bitang yak slip no Namar hakipor beladap min dialek bania kendra yang kikot kislah habis di dekar niyo abik ya ka labor clearance certificate jongka council ni kumta jongka state jongka Meghalaya identification regulation safety and security jong migrants work act arajan apo tengiyo tang kita arnri ko bakam pala menta kasnem ngilong bangiyo ya ni kaslip kalong bakidon laki jong kilai rong kamut ba la ujong ubasan pi Tedai nak keluar kata kanong rimu ya keren ngasno buncu ya keren na press ni sutu temen tak sengi ibu ka appointment banwan kendu ban ya syai. Dan nak yang EM badai pek jong katanat labor la pen syai ba katu ka slip kawai ka ba soi kamut kadai ba badang sa uta ulisi ba syumuai udah barim. Dai jong isi barim. Dan dadep pat ha katu ka shiteng bampat yo lisi bathmai ya katu ka slip ka bali pat la susan nakaneka da usket tiri jong ka Khasi Hill Autonomous District Council. Dan rai katu ke bathmai mentapat kamut katu ka banungkong kadai jong Yunes khowar te kani ke bathmai bakhlum thok kerteng junu kani kadai jong lisi bathmai ke batrikam nang ni sakman ten rai habai dai boto ko slip ngina kali ang kaseng ngila ong bangim snow tenan bat ngila pasat jingmut ru sya ka council kalong ba kumnu la dalong kepala baya kani ka label clearance certificate ka balong kum ka an jong ka council bakan pej hino de district council bakan num ai list show lane banum ai wa show namar bangi ong kumnu pila ban penti kena bakini ki breu ki bayo ban list ya ka labor clearance certificate kinum issue pathar namar ni ong bayo tang bakin im ya ka baywa yo ki shu ai pathar ki dekar dedei halau kata kanung rim hendrai nagaliang em la pan syai ba kimdon ya kata command power ba nagaliang ka council bakan peji dedei na kata kadau ki hab ban ai wai lane ai list ai tendar se ki breu shimet ki private ba hangtar la batai baki don saungut ba hagaju ka sengipat bakin le check ya kata ka jaka haman ki jaka buat la ki dila yo mukana ya ka kila ada ban register mun hapo ka state kata ka safety and security migrants work act arja pau ba kila ada ban register mun na kaliang ka council ki ong ban lek ban but din da ka to slip kemud da ka bashim nyo spa dan ka haswa bakin wan ra ya ka kot chapo ka council tenrai na kaliang jungi ni ong ba Ngim kwa asyu banyo iya kani ka slip ngi kwa banyo iya ka label clearance certificate bala da kimpat biang hiya ka kot bukan be no andrei na kaliang joki ki ong baka council kamdon board bat kamdon board ban be kamdon ya kata ka an ban be tina kaliang ka jongi ngila kren syai bai ba nang ni sikmat na kaliang ka seng ni nya la ka jong ka kamram bat ngi snow thu ba ka to ka label clearance certificate kamdai ka an andrei ka dei tangkum ka kenja khajna bat ka musur jong ka district council ban issue ya ka label clearance Nakajingbom yo jubab AA naka Office Directorate of Health Services
wat hadin bala palat shis nemtam yek jingdawa ka Neutrap Youth Council war jantia circle ban penbha bat ban penbiang yek jingdon kam jengki primary health center ke badon hagishnong pedeng syakap jaran bat ka dauki ke state dispensary hapadu bat ke community health center hanong talang kinoilam ke HYC ke lelet ban yekendo ya ke director health services ha ka shitarik Nailur ban budin yekini ke jingdawa bat jingkerpat ban penbha yekite ke jaka sumar nongpang unong yalam ke HYC usamla yuda hun ki Shilla ulai thu bakaseng ke labo ikini ke jingdawa ha usnem arjar akusau hakti jong ke director Henry Kaladon ke jingkelai ke director DHS bat habala shimti da ke director bathmai kinong tre ke DHS kim shim la ai ne thu AA kini ke jingdawa jong ke HYC war jantia circle ha ke director bathmai kani ga lapelingo ikinoilam ke HYC ye kirukom tre kam ke office DHS ha Shillong ha kini ke jinge kendo ke DHS kalkular ban shimkhia bat kan sepentip kinu ki kam ki ban lekloi bat kinu ki ban kham suki namar hab ban penbiang kat kum kirukom trekam ke office sarkar full up ya ki issues ki banyi lawan bu juga last year benai banyo atrik aja absal te kejingwan junyi taksi ban New York ban yakren ya thiri ki hadu kanu kata kajing proses kita ki kimat jidwa junyi kaseng ki banyi labu hagini ki snem beradep te kowe golong masuk si golong ba ini di direktor penasuhan temai impat atibha dia kini competition ke banyi labu last year te nyilai keren ni badi be ila don ki point sebagi la take up nak liang ji ila awan juri bila ke jong ki kmat ste te hajin shani ong balai pi slam ban ai ni kata ke jubab mo haba ni last year nyilai kendo ba direktor ki ong kin ai jubab ni step by step ya kini ki points ki banyi la mention sei Henry kene ka jingthok ka banyi pha direktor ka shempoi spok ka shaki file jong gi bade ban pej tani ong to kam lele ya kata katu adu legend up system ni la ya sha kata Henry increment scam ba kini gi mat jingwa ni kelong gi ba siso pa ka jing ya keren junyi meneru idap di direktor gi sa shim ke gi mat ban kin sai jingthok ini hagini ini tayo bansawan bat kiong ru yani bagi dan ki points ki mat ji dua jong pi kaseng ki banyi la ban ki banyi balong fulfilling mah balong ano ki bagi nila ban penuh long don ki banyi mla te nila keren sai ba di director ba ide ban musikia nomor dan jipet ta kini ki juan ji kolong ban renovation ban upgradation ya kini ki primary health center mo adu ke penискap ke dauki state ke pedu dispensary bat kena telang CC te ngadu senema hajar arplai ru obenai Oktober seputrik ni wani kendu ia minister concern ru i madam amperin alu tu kopor ila pular ini ban mandon kata ka joint inspection mau nak liang ji re lagi tahu bom lagi atau kopor bagi adin katu gane benai ila kontes no itu election MP tadi nak liang junyi keseng pat ni kuat ban manfaat kami syai madam nak liang junyi keseng nyimdong kamsyu ba pinwan kata ka joint inspection nak liang jong pi ndai ni kuat pin long no ya kita kimat biji dua junyi keseng namar ka kijidung kam jong ki hostal kita pa ada taji kimla syu ban apin do namar kini ki isu penyiwan kita ki long jinwin ki padong kambe akman dang pun syu ki jinik jinak ki bang pat mention hang ni kena kaliang junyi kaseng ban kia ye director mene bani ship kia te kumangan si brief belum mala si hadu mentar kidang ka building gang de building ke barim ke badon tang san teligi kamera kolong khamnya ba ag bagi pedongkam te bat ke baaro kidang shortage pelat ya tiki staff mo inta kidang don tang kendai ngot hatu kopor te iwe doktor we pharmacy LDA lah bat langut IMM bat ke 3 grade langut grade 4 te hadu mentaru ke Donbosco Youth Center di BYC Shillong kawini ki jaka ajing hikai bala rimbha bat ke bala ithu khmat Meghalaya kalaya soy soskular bat ke Emporium Training and Consultancy Private Limited ETCPL ban pentebet bat pli kilat aikam aijam ni ki Samla ki bala nang lastat ke Jylla
Nadu belasdang ke Don Bosco Youth Center kelawan khmat ban pen Khubor igi Samla da ka baai jinghikai hagi kam beper bat kala penyok kami ki spangut ki Samla ki Jakatrei bepaunam man usnep. Latip ia kini ke Shlem ai jinghikai na ke benta ke jing IT jongka ban penroy ia kesap ki Samla. Ke DBYC kadang yai beteng ban long ke syarak jong ke jingkermen na ke benta ki Samla ki bawat iki kam ban kentiu ialah ke jing em. Ke ETCPL ke jaka ajing hikai bepaunam jong keri India hagi kam ka Lingsun Aviation Hospitality bat hagi jahat suari cruise liner ia kini ke company la ithu ahpo ketanat penroy sap ban seng ia lagi kam ki jam ke Sorkar India National Skill Development Corporation NSDC bat da ke Skill India International. Leseng ya ke ETCPL House nem arhajar nyau. Ke ETCPL ke lepenyo akam palat silak ngut ki Samla ke perthai. Lingba kini ke jinge trelang ke ETCPL kan penlongi ke jinge kai bedai bagi kam bebonjat Don Bosco Youth Center Shillong na ke benta ki kam aviation hospitality bat cruise liner ki badon hakiri perthai. En plelat banyo akam hapalat arpau teli kiri ke perthai na ke benta ki Samla ke Meghalaya. Ki Samla ki baang nut bantre kum ki cabin crew ki airport ground staff ki staff haki hotel behe dan ni haki lingsun beher syabari menta ki la ban penyeso bat ka office jong ka ETCPL ka badon Don Bosco Youth Center lan kra Shillong ka ban sedang hikai nadu Nailur arjar arpusan. Kini ke Memorandum of Understanding kalong umau jam bekongsan ban kintiu bat ban penkre iki Samla jong ke Meghalaya bantur syaka perthai ba. Ke National People's Party NPP balasdang bat seng do purno e sangma hadin bulami no na ke seng Nationalist Congress Party NCP bat na ke Trinamool Congress Party TMC. Kala raki kemen ye kelingku sengi kha jong new nongelam ubala kenjo nyopu pras nem kerta la daudang im ha ke shitarek Nailur ha Shillong William Nagar bat tura. Deiru ha kini ke sengi shitarek Nailur arjar khat lais nem minchwa upurno e sangma ula sandur bat seng ye ke NPP bat kaladap khat lais nem kerta menta. Tang hapo kini ki khat lais nem kerta ukhun jong purno e sangma Konrad ki sangma ubala yo pateng ye ke jinglong nongelam jong kini ke seng ula yo bat ye ke jing senchar Meghalaya ar samoy sansnem kum umintri rangba ke Jylla. Dei umintri rangba berim ke Meghalaya u Dr. Don Kupar Roy ubala kersiu thia ye u Konrad ki sangma ubala bat ye ke syuki MP Lok Sabha Natura ban wan shimti ye ke syuki menteri rangba ke Jylla hadin ke election jong snem arjar khatpra. Ya ke jing rakhi hanong ba Shillong lepelong ha office terikam jong ke parti halua la shumer ha ke bala don lang bun kinong elam ke parti kentup uba babet sangma uwei ni kirang ba bala senglang ya ke parti ba jit kurba bat kiwei kinong kit kam bat nong elam jong kani ke seng. Ha kini ke lingku sengi kha jong upurno bat ke NPP le yo ru ki jingkren lingkot na kinong elam ke parti kentup yo babet sangma ba bajap penrup bat kiwe. Bat edit PS sangma kena sengi ke pemerintah kena parti office jong ni tadu i ba babet ki sangma di badan rekat lem budget di badan rekat lem bat kumju ya parok ki nongkit kam jong ke parti nadu jong ke state secretaries ki NPYF ki NPWF ki badan rekat lem bat parok ki members ki pelawan na ki block na ki DCC prepare lidap da jingkemen habang ya rakhi ya kene ka foundation day bat ya ka birth anniversary hawa nginum la panlen pa ulit pie sama dei uta u ton leader om tang jong ke Jylla ka be ke jong ni ndrai ude leader uba la itu lut ha barok koi ka di India ni barok koi bat itu ude leader uba latre khamtam namanta kirit pat ki tribals hapo kane ka North East India khamtam but ude weiru ba haki speeches ki jong u dengan pat parliament ujung BGOE ba ya ka e ka ba u fight ba khamtam haba ki kristan shalepen nrai u fight namanta ki niam ba kinlong equal kumba ni tip bagi em hapo ka demokrasi
kumta u fight u raise ya ka voice ku jong u but they nakata-kataw ha ka jing yalam benti jong isa lead pi sangma ka party NPP kelayo ban long kata ka national party ka badai ka the only party na po North East India ka bandai kata ka national party ni dap da jing kemen ba ni dio ru ya ka government ka bandit ka party NPP hapo kanya ka Jylla Meghalaya jongi pat kumchu ni dap da jing kemen ba kanya ka party kala nang suthiet sakibai pat ki Jylla ru hapo North East India pat kumchu ru hapo mainland India ru ki don ki jaka ki bangi don ya ki members jong kanya ka party ni dap da jing kemen ba ka party ka ba ni don ka National People's Party ngila yo yung nong seng upala i ba hapo ka Syakri pat ba hakaba ula Shillong teng ru kum u chief minister jong ke Jylla ka jongi house nam khakhandai spa prapupra pat kum ta ter ula long ru kum u speaker jong ka Lok Sabha hakaba naki tribal na try ka dei ka record ha ki por ki ba mi yo kum u speaker jong Lok Sabha pat kum juru kum union minister nak menta ka information and broadcasting ministry pat kum juru ya ka coal ministry dengan simbon yang kapor ndai ngapan pau sesien yang kajing ai kublaya barok ki blaya wan banyak dan ringkan ha kabangia rakhi ya kan ka foundation Hadin bala petno kinoilam ke state Mahila Morcha Bharatiya Janata Party BJP ki bala ra plakat Ahmad Office Congress Bhavan ban penrem halor ke jingkren tomet kinoilam ke Congress ya ke kemi Menteri Rang Batu kari Narendra Modi ha ke ju hi ke sngi kinoilam ke Congress Party kila penrem jur halor ke ni ke jingwan ra plakat kinoilam ke BJP Ahmad Office ke Congress habakren chikila pathai Khubor ha ke no phai sngi shi tarik Nailur uba manual badwar sekretari uloong ke jingle ke BJP kini ki kam ke dei tang ke buit ban penkelet ki pai ba halor ke kam tu vote jongka shu uba badwar uloong ru ke jingmi ki kenhun Meghalaya BJP menta kesngi ke dei tang ban penhun ye ki blai briu jongki ki badon Delhi kumta ke Congress ke penrem jur halor ke ni ke jingle ke Congress ke la kentaj ru ye ke jingkeno ke BJP bakin nongelam Congress ke la kren tok met ye ke kimi jong Menteri Rang Batu kari jing keno jong ke BJP khamtam yu Rahul Gandhi boong ba udi man panma kumi kumtai di ke bangim la ban sim namar ba kat ke jing suthu jungi bat pai ba jong ke India pro ko wai hi kila tip Rahul Gandhi umdei ubreu ba syukun thok lumar syukran lumar udei leader ba suthu e kala wai jong ka jaj ban jong ke India pro ko wai haba ulet se udah let da ke jing suthu bat let da ke jing e te ban syupen pau ya pi hang ne ke BJP kala long desperate kala sya nyat sya kendong bat hai tai jing sya nyat sya kendong namar bo pai ba sispa sa ho crore ke India bro khawai kila astang banyak keren sithang sya thang kata jing ya tu bot te babon hi kila suthu bhai kata na hi tai jing suthu ngai BJP mata don shu ke jing juba bola ban ai but ula suthu ba ula long guilty ha ne ke bu la le bro iskan ne kila don kita ki report ki bla mi apa ke media ba pher ndai ba ong mangi ba hak election ke bala det ke bala det perlu man ha di kumbah nyo phau tam ki vote ka BJP ke shuyo namar ba kila shu le tu te kum kita ki report ru kila mi te ban shu ya kran ni kata ke BJP kala poi hai tai klip man ki ba kila sedang bantiang menta kila shu wat daw de pher ka daw ko bom dan du tam ban shu yo ban kno ki wan protest hani ngim dan ban ong du yaki tamba obviously lada ki nang mot pak Congress kam dan shu ta bam la ban long namar ba dang bon ubriu jongi ba ye yang hangni mentam bangin ya stop yaki bani ka jing protest jongki te ngila suthu hi bangi ru ngim dei ki bri ba giduna pat gidang bon ki bri ba e bon ki ba wan khnang mentang sngi hangni ru dei e ba ki wan tamba ki kwa man pen i yangi bangi nginang kwa ban nang khlain ban ki kwa ban nang dan te ke issue hi ke badan ku man ong no menta bam dei tang ha po state Meghalaya barok ko ke India hi ke de issue jong kata ka jing du kam bat ke jing du kam bat ke de issue ka ba spa ka phau jong ka India barok ko wai bat jong ka state jungi kamya shu sha kam her pateng shu ki ba kham duna ka yo kot ne ke issue hi wa dei menta ke de ba spa ka phau ka la bitang ki khindiat ngot ki kti
kani kadi kejuk ka taktik ka ba ka BJP ka perangkam ha India berkawai bat kadi kejuk ka taktik ka ba ka sarkar jong ka Meghalaya ru kayat ka kejuk ka lenti kata kadi ke isu ka ba le singi khap yakran khambun kamde kani ke isu ka ba ki wasu keno bat isuan kentho kan baki mon maki namar mengi nyinget ba ngim kwa ban ne long kum kita ru ma sakawai pat pinapet ka kumban maki mata kadi hitang ban su kini menteri jong BJP ditang ban suan ban penhun yaki belai jong ki mah kita ki bos jong ki bawan stage po Delhi namar ki long meeting makini ki alai si po paimut dan baklanga te ha tu ko meeting kila ya conclude ba te kini ru kita kajing sukset kila suan de be thang ni te ni condemn ki jingwan jong ki namar la kidan ki we ki rukom bakila ban pen sngau dan kam e ban wan ban pen ki khori ban wan ban pen stom ban pen pen tang ba su sna drama te ha ru sulong Bat da kini ki Khubor ngila poi shi ka bakut tat hadu pengdesham biang kublai shibot.